Ka dorbar snong mukro pelun West Giant Hills District, kalarai ban boycott ni amya shimbenta ha ki election MDC sa Giant Hills Autonomous District Council GHADC kaban long hak arpuai trik rempang. Ya kani karai ka dorbar snong pelun jong ka dorbar snong kalashim ha ka jingalang kabala long ha ka kendai trik kelalingkan hamadan musyar mukro kabalawannya shimbenta da baro kinong snong. Halor kani karai kadorbar snong mukro pelun ha ka shipho trik kelalingkan kala IT da kajing tho ha Deputy Commissioner West Giant Hills District ba BS Solia IAS. U Secretary kadorbar snong mukro pelun ma Precious Stars den habakren sa kilat patai kubor ule thu bakadaw kajing boycott ya ka election MDC sa GHADC kalong halor kajing le jubor ka KAAC Assam ya ka snong da kabatay bean ya ka Assam Forest Beat House kajing shna jubor ya kasurok nakli sanaro mukro sya umlapya mukro kaba ka sorkar Meghalaya hadu menta menne kamla banweng ya kajing le jubor jong ka Assam na luar kiwe kijing kiba ka shnong ka yakendo ta kasngi ngi naga liang jong ka dorba shnong mukro pelun ka shnong ka borok nilai ya bana kalor kijing kamtam kalor ka ka ba ka shnong kalamat kala ya tengku naga pos ka por kamtam bat kibor jong ka West Karbi Anglong Autonomous Council kibor jong ka Sorkar Assam pat menta kasngi hangne ngi naga liang jong kinong ilam jong ka dorba shnong hibro ka wei ikwa ban pentip sepi bat ba menta kasngi layo ban ikendo yau Deputy Commissioner jong ka West Giant Hills District jongi bat kajing kadau kajing ikendo jongi ya IDC kalong ban supunti bi ya ka karai jong ka dorba snong kumban supunti hangne ba menin kasngi ka kendai trik na ban kong arjar pesan nilai pelong ya ka dorbar snong pelun hibro kawai hakaba borok nak kinong snong jong ka snong hibro kawai kila ya don kila ya simbenta hakani ka dorbar pelun bat da kawai kesur ka rai jong pajba kala mi da kawai ka rai ba ban boycott no chisndon ya kane ka election MDC jong nesnem arjar pesan sa ka Giant Hills Autonomous District Council kadau jong bami kane ka rai ban boycott ikane election kidon san tali kidau halor kine kinong rim ban kong ba kuman supentip hangne ba ban pun kenmau ya ka ba ka jingthombo jong ka Sorkar Assam da ka ba kalale jubor ban tei jubor ya ka to ka Forest Beat House jong ka Assam badon ha kli saro hapo upud usam hapo snong hapo ka jaka jong ka snong bat nadu kito kipor bakala tei ka to Beat House jong ka naman lagi por naliang jong ka dorba snong kala depan pentip sa kibor ba dei pe jong ka Sorkar bat haduk menta mene ka ne ka Beat House jong ka ne ka Sorkar Assam kala tei arsha kumban syukun ma ba kato ka jingjia house nem arja puar nakaliang jong ki upat bur bala kibitar kato ka jingjia kala lithang ya kato ka Beat House jong ki kebadan nang to pada din nang ta hadin kato ka nepor hakito kipor kala tei no arsha menta kila depan snai kila tei no sisendon daga building ke baskem hang to wat hakito kipor nakaliang jong dorba snong kala dep hipan pentip sa WhatsApp office jong Chief Minister jong Sorkar jongi henry hadu menta pat kato gajing tei jong ka kala long arsha menta pat kapoin ba ari kelor gunong rim ba pan boycott kene ka election kapoin ba ar kalong ba ka jingthompo jong ka Sorkar Assam da kepala kala shna yo surok hakito kisnem arjar pu ar kala shna yo surok na kato ke jaka na klik snaro na po snong hadu ba mi sete sa umlapia jong mukro baka ketor gipor nakliang jong dor pas nong ro kala dep hipan petip sa kibor jong ka Sorkar henry kamla kenaliang jong Sorkar naliang kibor jong Sorkar kimla ban telakam ne kimla ban khang yo to surok bakal Sorkar Assam kalasna bat ka poin ke balai kalor konong rimba kumban syukun mau ke jingjia ka bas nyosi wa ka ba kalasna ka ba ka arpu artrik jong menai khatwei jong snem arjar arpu ar ka snong kala du ya sangut kimsim briu wat haduk menta kato ka kis kato ka jingjia hang to ka jingjia besusi haduk menta ru ka jing bisar bohok nagaleng jong snong himsem layo wat ka poin ka basau ba kadau bangi na ka kadau ba ngin boycott ikan ka election MDC kolong ba hakito ki banai nombar jong snem arjar pusau kane ka Sorkar Assam kala sedang biang banle ikan ka jingthombo jong ka da ka ba kala snayu surok bar kala pen klem ni ki klau kala thom jubor ka klau jong snong badon hasalang mukro
But hakitor kipor ngela depan pentip chakibor bade kmi jongka district administration but what chakibor jong bade kmi chadu cha sorkar jelah hakaba ngela haka laitrik jong banai bakat ajar pusau ngela depan ye kenduk yu wat yo chairman jongka wat yo ngela depan ye kenduk yo deputy chief minister jongi bade chairman jongka regional committee ban penbe jika kamput kamsam hapdeng jongka sorkar Assam bat ka sorkar Meghalaya jongi pada to rujuk asngi ngla yo rupani kenduk yo Preston Tensong di chief minister jongi halor ki ka security halor ka jenon kam jongi ban penklani ka bor pulit hanrei hadu mentaru kato kajing debe an ka jongki kato kajing le thombo jong ka KAC kadang yaj be sat na kaliang jong sorkar na kaliang jong ki bade keyboard ki bade ban khmi ki bade ban page ha ka sorkar jongi kimla ban pensenge ikato kajing ya kane kajing le jubor jong ka Assam bat sakawe gunong rimba hadu menta inong snong jongi nia im siir nia lebri lelengkah ni im haga jakala jong haga jing siir ke jing ting jing smith bat halor kini ginong rim halor kini kisan tali ginong rim ba menin ke sngi ka kendai trik praman kong arjar pusan daga wei ke sur jong ke snong hiborok wei ke dorba snong mukro pulun kalami daga wei ke sur ba ban boykot no cisendon ya keneka election MDC jong nesnem arjar pusan jong ka JHDC halor ginong rim ban pedi se ke pertei ban pedi kamtam ya keneka council bari ke sorkar hiborok wei ba Nimdon kam pani simbata keneka election akaba wat yetang ya ka hok jongi kamtam ya ka district council ke badai pej ya ka kendeu ke siap badai ban yada ya kendeu ke siap ke jongi kamla ban yada nakata kadau kami na ka wei ke surba ban boykot na sisendon ya kenek election MDC kene kedai ka rai bat ke sur jong pajba jong kador ba senong bat ka kruwak ke basai na kaliang jong kador ba senong na kaliang jong pajba ibrok ke wei jong ke senong kolong ba oi ngiseu tu bahkan sedon ke jingi kren ladadon kecing ikren ladadon kecing kesel tu nak liang sorkar nak liang dong ki bor badai pej ka keruak ke basai ke long ba ki habej ban le ikren ban ka sur jong pajba nak liang jong ngikum kinong ilam nginom trek syu ban ikren ban no henry ladak kedon kono ke ba ki kwa ban ikren ki habej ban le ban ikren ban ka sur jong pajba kata kedai ka rai ke bami nak kador ba snong ke balai long menin ke sngi ke kendai trik praman kong arjar pesan min persa ya ka sorkar le nai minggu ya kene ka kajing persa ini hakmat jong sekarang ini kadai ke hok jengi nomor bangi tip ba baro ini de bandon ya kata ka hok ban im ka hok ban kren te henre haba bingi pej bat haka fundamental rights jong ka India ru haka rights to equality ngim don su kene ka rights nomor ba ni ki nong snong jong snong kro ila tip hi bala bun ki bala de biap la siat men sa peniap ha ki bor jong ka Karbi Anglong dene ki briu jong ka West Karbi Anglong te ki ba sa bom sa sor ki bun ma tang ba hadu menta ka JCC jongi kumjur ya ka state government jongi kamla ban penbek ban sop yang ni kejinge dene kata kadau ba ni boycott ya kene election ru nim su ya boycott kumto henry ni don ni kinong rim dene kata kadau ni kerpat bat ni pentip ro jaga sorkar bat segi sak perthei bro kowe ro bakan yo sngiu ya kane ka sur pamta kesni kenang ba ka sorkar kan le ke budon kam te nagaliang jungi balengi boykot ya kane ka election boykot ya kane ka thebut jong ka JCC mtau snem namar ba ya ki kot islahi kelan holding ki pata bat kamju ru ya ka map jong ka snong hi bro kowe ke isu no maka henrei habadon pat ki jing e jungi hapo ka snong kamle ai lene kale ngintip tangba miyoi ba pumba yatu secretary jong senong mentan ong ba nengi kendu ba kalong kijinga jongi ba ngidon hangte kalong kinek be kumju kana kata ba menta kasni ni wan hangne kendu yau DC tengi yatu ya kane ngintip ya kane ka rajong senong pumba yatu secretary senong kana kata ba ngi wan hangne kana kali yang sangar pangkata